Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kahinyaw trap Youth Council sengkmi. Nengkong ka ikublay ki a sorkar, kata ka sorkar Meghalaya ba sorkar Assam. Bagilasdang ban shimkia, banya penbet no ya upur usam. Kaseng ka kemilenti bahakini ki benai banwan, onla no banya penbet ya upur usam. Bad haswa ban rakhi ya kejingdap san posnem ka jela, kikwa ban yo ino, baka Meghalaya kandon no la ujong upur usam. Kaseng ka ikublay ru, ya ki regional committee, ki balaya lam ya ki rang basnong, ki siem rat, ki sordar, ki siem jong ki himakasi, habalet jurem. Ki penpau ru ya ka jingkemen ban yoi, ba ki briu ka ki HADC ru ki adon lang. Kaseng kadap da ka jing sngaw si pat, ban yoi baha kini kisngi, ya ka jing ya let ya kren pun ki menteri sorkar. Namar ki yoi ba ka Assam ka khamle bahe, bat ka kham pen ibor. Laha West Khasi Hills District, ni Haribhoi District. Kaseng ka penrem juru ya kani, bat ka kwa ban yoi ba ka day bandan ka jing ya buram, markeliang. Bat ki kenturu ya ki menteri ke sorkar jela, ya ki MLA, ya ka ki HADC, bat ya ki nong ya lam ki dorbar trairi. Bakin kampen ka rendang, bat ki kam om ban shusha jem. Kong nakaliang jong kaseng HYC, ngi dap dang jingkemen bakumju ngi sngo ban ai kuble ya ki atli sorkar jela, kata ka sorkar Meghalaya ba ka sorkar Assam. Ki bala shimkhia ban ya penbet nyo, ya kajing ya kajaput hapedeng ki ka jela ka jongi ba ka jela Assam. Ngi ai kuble ya ka sorkar jela Meghalaya ka bala shimkhia ban shnai ki regional committee la kalong hapo West Khasi Hills District, bat kumju ru hapo Riboy district hakaban jurip ya kini gijaka ringkat ekonomi khmat dang sorkar jela Assam. Shwaban wanra ya ka kaipot ka ba tikna la ne ka ba long final na ka bantaban penbet ya kini gijing kajaput ki jongi pergi artli kini jela. Ngikmi lenti ba lengba kani ka sinjam ya ka ba ki artli ki jela la shim. Ba shwa bangin rakhi la ne ka jingdap sanpho snam ka jing rakhi ki jongi kum ka jela ka jing yo sanpho snam ngin yo no yo tau put usam ubatikna. Bat ngidak mi lenti ba kini ki exercise jong sorkar kin long ki ba saiso bat baka jala ka jongi ha ka jing rakhi ka jing dap san posnam ngin sayo no yo tau put usam ubatikna. Ndre ha ka pat kalyang habangi pet ya kini ki jing let jurip ha la kalong ha po West Khasi Hills la kalong ha po Riboy district ngi iba haman la ka jing let jurip ngi iba ka sorkar Assam bat ki he sorkar la ni ki he officer jong sorkar Assam ki khamle men rangba yangi kum ya ki officer ki jongi bat ki nongmi khmat ki jongi kumta lor kini ki kumbangi loi ka jingja ka belaja hanin gasngi ha ka jinglet jurip ya kwe ni ki jaka hapo Riboy district ngi iba minister jong sorkar Assam la kini wat yo umai lani shimla sha yo we ni ki rangba ubami khmat ya ka himanong spung hakaba ka tu ka jaka ka badan ka jinga ka jakput ka hap hapo jong ka hima khasi lani ka himanong spung shimla ailat wat tang ban keren ru ngi iba kinomi khmat ki jongi nadu deputy CM ubade chairman jong ka regional committee ka bapet ya ka Riboy district ya ki jaka ki ba ka japut hapo Riboy district kim shimla ang wat tang shikentin ru ban keren na lani ban intervene ya kani ka jing kini no wat ka jing bom sha jong kini ki het sorkar na Assam ban keren ban ailat yu ni urang ba umami khmat ya ka himanong spung lani ubayeng nam taban keren nakabanta ka himanong spung wat tang ban keren ru kani ka jingle jong ki he sorkar lani jong sorkar Assam ka pen iba haman la ki program haman la ki jing yelet ban penbe ban jurip ikini ki jaka ki ka jakbun ngi iba ki le men rang ba tena kaliang ka jongi kum keseng ngi sngo ban kentu yakini ki no yalam ki jongi nadu ki chairman jong ki regional committee ki MLA ki dorbar trairi ki jongi laki long ki CM rat ki rangba snong ki serdar bakla de ka por yangi ba pin kampen ya pi ba pin kampen he yo rendang jong pi ban pen la ka bon nama kini ki jaka ki ba don gajing ya ka jakput ki ba dang dei hi ki ba hapo hi makasi ngisno ba ka sorkar jala la ne ka jala Meghalaya kamde ban long tang ka trailer bat ka Assam kan long ta kali la ne ka jeep ka ban syutan yangi katchaba makikimon nakaliang nyo kaseng ngisno ban penpa ka basay baka jingya penbet yo uput usam hapadeng kini ka atli ki jala kidai ban long lengba ki kot kisla lengba ki map bat khantam kidai ban long kat kum uput usam jong ka himakasi
te ban penyo ya kani ngi sngo ba kadai bandon ka jing pen na kaliang ka jongi ngi dai bandon ka jing so thu bat ki dor bar trairi gi jongi na du ki sim kirat kisimrat ki shnong gi jongi ki banang hap hapu uput usam jok hima kasi te na kaliang jong kaseng sa shisin pan ngi sngo ban pan paw ya kani da ka basai bangim so tanat ya ka tu ka jinglet shaki kaput bat ya kanu ka jing pen bet ya uput usam jong kajala ka jongi da ka ba fisulet hagi jaka bacu penra ban syurakti nilai i ka jingle jong kini ki noilam khamtam ante po West Coast Hills ki basulet hagi jaka ki badan ka jika japut baki basu keli ya ki nong song snong tu ka jaka da ka bar penrakti ba manu bahun bandon cha Meghalaya bat manu pat bahun bandon cha Assam ngitip bat nilai i baki poiwer ki poihap Nepali khamtam ki badan ha ki khaput ki basyong hapo uput usam jaka hima khasi ki balas nang ban le try kini ki jaka ki jongi ngim so ya ha ban ong ba ngim kwa na kaliang jong kaseng ba ki poiwer ki poihap kum ki Nepali ki badan hapo lampi ba maki kin rai ba ki jaka ki baki ki syong kisa ki bahap hapo uput usam jong ki hima khasi kin let syapo Assam namar maki da ka basangi kwa ban kren ba ki de tang ki poiwer ki poihap ki basuan ban syong thap hakini ki jaka ki bade jong ki hima khasi bat ngi kentu ya ki hima ya ki rat ya ki dorbar snong bakim dei bansha baki poiwer poihap kin rai bakini ki jaka ya ke ba ki hima kasi ki long trai kin hap sha ka jala Assam ngi so ban kentu ru ya ka sarkar jala Assam bakadei ban burom ya ka thamai ga jongi bakadei ban burom ba kini ki jaka ki badang hap ya po uput usam jong hima kasi ki dei ban wan bat ban syong ban hap hapo uput usam jong sarkar jala nakaliang jong seng sa shisin pan ngikren na ka basai baka HYC borok kawai kanom sya da lele ba uput usam jong sarkar jong ka jala ka jongi lani ki uput usam jong hima khasi ki badang dei hi hapo jong hima jong dor batrai gi jongi kin hap wat tang shin chi ka jakaru sya ka jala Assam da ka ba ki pensyong nong rim ba ki poiwer ki poihap ki basyong ka to ka jaka ki kwa ban syong ban sa syapo ka jala Assam ni kwa ro ban kren da ka basai gitu ki poiwer la kalong halangpi la kalong hang nong noru balada maki ki kwa bandan ba ka jala Assam ni sngo ban ong ban kentu ki ba ki dei ban mi da ka besuk namar bangi kum ka jat ban riu bat kum ka jala hi ngimdon kam ki namar maki ki dei ki bawsuan syong thap akani ka jala ka jongi haki jaka jogi hima khasi ki jongi ngi ngimdon kam ki bat kila ban mi da ka besuk ban mi na uput usam jogi hima khasi bat ban le sa pat syaka no ka jaka ka ba mangki ki kwa nre maki kim dei bandon ya ka bor ba kinrai ya uput usam jong ka jala ka jongi te sa sisien pat nga suban kentu ya ka sarkar jala bakat bahaba kalet banyak penbet ya uput usam jong ka sarkar jong ka jala ka jongi kadai ban burom ya ka thamai ka jongi ya ka history ka jongi ha ka ba uput usam jong hima khasi udai bandai uta udak perut lan ulan uban perut dak ya ka ya uput usam